khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Umshngam Beats Aqua na Mawlai Mawroh ha ka jingdap 5 snem jong ka. Ryngkat ka Three Olives Restaurant, M Crown Hotel, Khyndai Lad, Shillong, bad ka Orange Nissan Lum Sohphoh, Shillong. Wan ban thied ïa ka kali Datsun Redi-GO ba thymmai, kaba skhem bad bit dor. Ha ka 15 tarik u Naiwieng 2020, u Myntri jong ka tnat ka koit ka khiah u Bah Alexander Laloo Hek u la pyllait paidbah ïa ka music video ïa kaba la ai kyrteng Madan Golf Link. Ïa kane ka thup jingrwai la pyllait paidbah ruh ha ka YouTube channel jong u Kynsai Chyne, ïa kaba la rwai hi da u samla Kynsai bad ka samla Kynjai Chyne, bad ba la pynbit pynbiang da u Bah Ban Lyngba. Ha kane ka sngi la sakhi lang ruh da u MDC barim ka Mawkhar Pynthorumkhrah constituency, Bah James Ban Basaiawmoit bad kiwei kiwei. Haba ïadei bad kane ka jingrwai nga ruh ngam pat ju ïohsngew hi ba rwai ma i. Hynrei nga shu ïohsngew ba rwai pateng ki briew. Te nga shu sngew malu malai kata ka sur, nga lah ban ring sur ïa kata kein. Te nga shu pynbit pynbiang hi katba nga lah na lade. Bad ïa ki lyrics ruh nga la shu thaw hi na lade. Tangba long nga ai credit beit ba ka dei ka jingrwai ka jong i kaba la thaw ma i. Bad nga leh ruh ïa kane ka jingrwai in memory of late Willibrod Chyne. Te kumta hi, te ngi la leh shakhmat, la ïaid shakhmat ïa kane ka kam, te ngi la leh recording ei, te ngi la leh ruh ïa ka video ei, kaba mynta sngi hi ngi ïalum ïalang kane ka sngi ba ngin ïoh ban pyllait paidbah ïa kane ka video jong kane ka jingrwai hapoh YouTube channel, hapoh ka kyrteng jong nga hi Kynsai Chyne. Te ka mut lada phi la pyllait kane ka jingrwai, lada phi plie ka YouTube, phi type Kynsai Chyne, te phi la lap beit ïa kane ka jingrwai Madan Golf Link. Te ha kajuh ka por ruh, kum shi bynta mo, ngan ïathuh ïa phi shaphang kane ka Golf Link, ka dei ka jaka kaba ngi ïeit bha. Namar ïa ngi la kha la heh la san ha kane hi, ha kane ka jaka. Te ka don ka mynsiem ka jingïeit jong ngi namar ba tang shu poi sha kane ka jaka, sha kane ka Madan Golf Link mo, ha kane ka madan, ngi sngewsuk ka mynsiem, ngi sngewtngen ka mynsiem. Naduh dang rit dang khynnah ngi mih na la ïing ban wan ban ïalehkai shane. Ngi lehkai football, ngi lehkai bun jait ki jingïalehkai hangne, ngi mareh, ngi leh ïa thong pisa, nangta ngi leh thong kumto kaba pynïaid tournament ki briew mo, ka kop lane thong da ki syiar kiei kumto. Te ka dei ruh ka jaka ha kaba ngi i bun ki samla ne khamtam mo, ka khring bha ki samla. Ki wan shane, ki wan shangkai, ki wan kynduh samla teng teng. Teng teng ruh ki wan da ba sngewsih ruh ki wan shong shane madan. Ki sngewsih, ki shong marwei kumto, ki ïap. Ki don ruh kiba wan shane sha Golf Link, nga ruh nga ju wan hi mynshuwa nga don exam kumto. Nga wan ban shong khreh kot shane, sngewtynnat bha, lah kloi bha ban khreh kata ka kot dei ruh. Te haba ïadei bad kane ruh ym dei tang ma nga shimet ne ki samla jong ngi. Hynrei kaba kham kor ka long ba mo, na kane ka Golf Link la mih shibun ki khlur ka ri phyrnai. Phin sa ïohsngew ha katu ki kyntien ruh ba nga thoh mo, khlur ka ri phyrnai. Kum ka pansngiat ka, kane ka Golf Link ka long kum ka pansngiat ksiar ïa ka ri Khasi mo. Namar balei? Ka pynmih shibun ki khlur phyrnai. Kane ka madan hi nga shai ka rah ïa nga ba ngan ïoh ban lehkai haduh, naduh ba ngi lehkai na ka first division nga tharai 20 snem lynter ngi leh, khamtam nga la represent ïa ka Meghalaya da bakla da ki 10 snem. Te nga long u captain ruh, nga khamtam u captain jong ka sport, jong ka Langsing Sport Club. Te jong ka Meghalaya. Te na Meghalaya ngi la rah bun sien ki tournament kum u captain. Te ka long kaei kaei, te ka kyrmen ruh ban, mynta ngan sa ïa ki khynnah kim ïoh shuh ban ïalehkai ha kane ka madan. Te ngi shu kyrmen ba mynta ki la kham bun ki coach, ki bun ki nonghikai, ki don ki madan kiba bha. Te nga kyrmen ba kin shim khia kiba don la ka sap, kaei ba U Blei u ai, ba kin pyndonkam. Ym dei kum ha ka por jong ngi ngi ïoh ban pyndonkam hi ka sap, ngi ïoh ban pyndonkam hi, ngi ïalehkai hi ne. Te mynta pat la don ki nonghikai, la don na dong sha dong ka biang, ka madan ka biang. Shim ïa ka lad. Kum u nongïalehkai nga kyntu ïa ki para samla ba dang khie dang san ba kin bud ïa mo ïa kiwei pat, ïa ka lynti jong kiwei pat. Ka dei ka burom kaba khraw kaba ma phi phi ithuh ïa ki nongïalam kiba kiew na kane ka shnong ka thaw, na kane ka jaka. Te nga ai khublei shi hajar nguh ïa phi ba nga ngeit ba ka dei ka talent ka jong phi kaba phi don, ka dei ka sap kaba U Blei u la ai ïa phi. Ma phi ruh phin sa long ki khlur kiba paw, ba ki khlur kiba phyrnai ha kawei ka sngi na kane ka jaka ka jong ngi, bad phin long ki khlur ba phyrnai ha ka, ym tang ha ka state level, ngi kwah ban ïohi ruh ïa phi ha ka national level. Haba kiwei kiwei ki lah ban leh kum ka Shillong Chamber of Choir, balei ma ngi ngim lah ban leh? Ngi lah ban leh. Tang ba ka dei ban long kumne, dei ban don ka mon. Artylli haba phi kwah ban don ka mon. Kawei kaba ong ïa phi kaba don ka mon, lada phi kwah ban synshar, lane phi kwah ban jynjar. Either you want to rules your life or you want to ruin your life is up to you. Tang kata beit. Kumno phin synshar ïa ka jingim ka jong phi, lane kumno phin pynjot ïa ka jingim ka jong phi, ka shong ha phi shimet. Te hynrei ma ngi kum ki hynmen rangbah, kum ki mama ki kñi, ngi kyntu ngi kynpham ïa phi baroh ba phi dei ban kyntiew, ba phin pynphyrnai shuh shuh ïa kane ka sap ka phong kaba U Blei u la ai kyrpang ïa phi. Te mynta ngan poi noh sha kane ka madan Good Feeling, ïa kaba ma ngi ngi ïeit eh naduh ka dohnud ka jong ngi. Nga la shang pyrthei kylleng sawdong. Nga la shang ïa ka ri India baroh kawei. Haba ki ong ki briew phi sah shano, ong nga sah ha Good Feeling. Ki ong ba phi dei ki millionaire. Ki briew kiba sah ha Good Feeling, ki marjan jong ka Good Feeling, ki dei ki millionaire. Ha baroh ka jaka ki ong. Namar balei? Ka jaka kaba sawdong jong ka Good Feeling ka dei ka jaka kaba rem tam ha ka pyrthei. Namar balei? Ka Good Feeling is a gold mine. Ka dei ka gold mine jong ngi. Lada ma nga bad ma phi ngi pynneh pynsah ïa kane ka Good Feeling, ngan ong ha phi ha kawei ka sngi, ki para ki pyrsa, ki khun ki ksiew jong ngi pateng la pateng kin sa ïoh shibun ki jingkyrkhu na kane ka madan Good Feeling. Te dei na kata ka daw nga khot nga kyntu ïa phi baroh ba ngi ba don lang kum ki nongdon kata ka jingkitkhlieh. Na ka bynta kane ka state ka jong ngi, jingkitkhlieh ïa kane ka jaka ka jong ngi kaba ngi la kha la heh. Kumno ban pynbha, ban pynitynnad, ban pynneh pynsah ïa kane ka Good Feeling. Ba kawei ka sngi ki briew kiba wan na kylleng sawdong, kiba wan peit ïa ka Good Feeling kin ong, wow. Katno ka jingitynnad ka madan Good Feeling. To ïeh, nga ïeh ka jingstad ka jong nga bad jong phi ma ngi baroh, kumno ban ïa ri, ban ïada ïa kane ka Good Feeling jong ngi, ba ngi rep ngi dei ban pynitynnad, ban pynphuh pynphieng ïa kane ka jaka. Namar ba dei ka jingsarong ka jong ngi. Ka madan Good Feeling, lada ma ngi kum ki nong Good Feeling, ba sah sawdong jong kane Good Feeling, lada ngi kwah shisha ban pynneh pynsah namar kane ka jaka ka dei ka jingsarong ka jong ngi. To ïeh ba kane ka jaka ka long kaba itynnad, ba ki pyrthei baroh ki briew ba wan na kylleng sawdong kin ong, wow, ki ngi kiba shong kiba sah ha marjan ka madan Good Feeling, lane kiba shong ba sah ha Good Feeling. Ban pyllait paidbah ïa kane ka jingrwai ka madan Good Feeling kaba la shna da ki arngut ki samla, Bah Kynjai, Bah Kynsai, bad ba la direct da i Bah Ban Lyngba. Te nga ai khublei ïa ki ba kane ka jingrwai kito kiban sngap ïa ki, ngi kwah ban ai ruh ïa ki feedback jong ki kaba ka long kumno. Bad nga ngeit, nga ngam pat ïohsngew, nga ngeit ba kane ka jingrwai ka wanrah ka jingmyntoi kiba bun balang. Te nga shim kane ka lad mynta ka sngi ba ngi la plie ïa kane ka jingrwai ba la pyllait paidbah. Kyrteng junom, kyrteng jong phi, madan Good Feeling. Ïa u rit u riam shen la kyntait sarong. Bneh jong phi ngi da wan khnang ban jah ki jingsngewsih. Baby, lock the door and turn the lights down low and put some music on that's soft and slow. Baby, we ain't got no place to go. I hope you understand. I've been thinking about this all day long. Never felt a feeling quite this strong. I can't believe how much it turns me on just to be your